Shathanat syara usamla ubakan tho ya ka jingseng rong toti. Kublaya pi ki parlo ki bistanat bat sngap ya kre ka kubor ha ka channel. Kapkum ki telong kubor ki bal penmi manin kasni. Wahe shnong jong ka shnong pertakuna East Chante Hill District ba lobyu bare ulami shakmat man penshai ba umdon jinya dai airu. Bat ka jing syara jong uwe samla na ka shnong kuliang haki pulit ka umkyang patrol pos ha kala sni blai. Ka jing syara usamla shathanat umkyang kadai hadin bala sapriang ha ka social media. Kepala pau bu samla ulalap baka jingsnai ka surok national highway ha kuliang kalong ka bom scam ha airu ha ka batang shu khli ya ka sertap basyang rong ha surok ka jingseng rong kalong ka batang hasla halor ka ne utai usamla ulakran kentho saya ka MLA jong ka Saipung constituency ka kong Santa Mary Shella bat kenthoru ya ka sarkar MDA balam khma da ka National People Party lane ka NPP uba lobyu bare ulong ngakwa ban pensha ya ka jingkren ikong David Tongper hakbe David ka jingsha kem jong samla na kuliang ngamdon jingya dai Henry endang la poi thanat umkyang usamla bala syakem ulapan ma pa shwa nalor kata ngakli ya u balai mele kumto badluong badai na marba ula buai bat ngala keliru ba balai me kren tomet kumto ya ka MLA ka kong Santa Mary Shella da ka me ong ka surok ka Santa Shella me ong ru ka surok jong ka sarkar NPP kane ka surok kamdai jong no Henry kadai ka surok jong ki pajba laong uba lobyu bare hadin kata ngile kren ban ngile sutu jingmut bat la yasuk Henry hadin kata la keno banga ong hana ka jingmap kadai ha USP bat UDC halor kane ngaklem ong eiru laong uba bare ule thu baka MDC kong David Tongper la shu telefon yau hakapor menmit ban keli hato ka video bale da uto samla kalabak klasia ngala juba batong baya kata ka babakla ne ka baduna ngamtip lada pisnyo baka biang ti shim baka biang batle kat bamon batang kumta hi MDC labu no yakafun imkren yanga laong shushu uba baria shushu uba lobyu bare ulethu ngaya trelang bat uba ngai lang thar ngatrei kum nong yarap ngitip hi baka surok hak bia dai bat ka jingkle yaka dobilan haba ompat dab arface ni len life ways ni ompat long ban yai kali Henry ki briu ka thain kim jusngap bat kim jula ban sha hadu bandalong ban yai habangi siang rong ki kali kim ju up watang shikenta ki kali ki leyai baru don ki biu ki bak penji daka hasurok hato kumno ka surok kane ulong lada uto samla na kuliang bat ka MDC ki kwa ban ai ki chinga trailang ban pen bha ya kano ka badon kam lada lap kano ka baduna dai ban ya kren shwa bat ki nong trai balai ban shu pen sa preng ya ka video lada ki dai sha ki nong mikmat ki batrai ya ka hok ki dai ban snowtu om ban le kloi ha ka jingsha ngi baro ngi duna hawei ngi beng hawei kita ki jingduna ki la bandon ha ki jingduna ki bakhandet dai ban ya snowtu jingmut bat ngiru ngila ban khampan bha andrai tang shulap ka ei kin shule no yakakam kane kamlong ka badai laong shushu wa he shnong te parlok parjor bat ki pajba ki bapaj ya kane ka video bat ki basngap ya kane ka khubor sabi shari mafi mano ba bakla hapdeng jong kane ka chingje te parlok tang ki khubor ngangai ba phla snowtu ngin sa kandu hakwai pat ka video khuble shibon